Hagaban kong siap tu kena ngoyo belai ubalai lam yengi ubalak hot yengi mengin yelum hakan ni kayeng kentang kayeng kebalum kebalang yaki khun ki bejot ki bapra ki babhai ki bahok ki bapop nyai ngoyo belai na kebenta ka jiglong Catholic namar dei tang hakabalang Catholic kebahikai yengi ban rakhi ya ka porlen mangigi Catholic ngiyo ya ka paskha da ka jingpen kre om tang jingpen kre da kan yam da rukom da dostur hinre ngi shimenta ha ka paskha da ka badon benta ha ka jingshah shitom jo ukris uturai zugi tungina ngu yu blay nak benta kini ki baro shimet ngai ku blay ya manga shimet ngai ku blay ya kinong penya jo block 5 ke bala ai lad yang menta kasngi ban kren hagani ke janmit ban kren ban ya puson ya katu kan ki mat ki bia dei bat ke porlen habangi kren ke porlen baro na pedeng jong ngitip ya lai teli ki benta kebaka balang kapen kesan hakani ke porlen bad kita ki benta kilong kumni harum kebaning kong kedai ke jingshah jingit ke jingshah jingit ke jingshah jingit kedai ke rukom ke bala rimtam ha ke jingle jong ki ju hakaban penkrei ladi na kebentah ke jingkala bamut na kebentah ke jingkim ke batemai wat uji suru ule ya kata bat penkrei ladi bat ladangi keli lagi puson susu ya kata ke jing balai dan kam sya jing ed hakini ke por ke bangarang puson ni kini ki mat ke wei ke jing suk thu jonga kalong kumni baka jingshah jingit kadai ka jing pynthylli ya lade hakajuk menta haba mangi baro ngilong kiba pikir ya ka jingkot jingkhia ngi jupun khu ya ka met ka phat jingi da ki rukom ki ba pher but ka wei ka rukom ka bangi pun khu ya ka met jingi ya ki benta ki ba shepo ka dei kata ka bangi ong ka detox silde na ki ba jakhlia jo ka met hakani ke porlen ke balang ke hikai yangi kumno bangin pen khut yala ka mensim bat kata ka dei ka jingshah jingit ka jingshah jingit ka pynthylli yangi ka pynthylli ya ka met bat ya ka mensim baro ki brio ki basha jingit kiyo ika bor ke bamayan kiba syajing it kiyo ika bor ke pela ban sngutu yo blei ban kamjan susu yo blei haka jing paho pahai haka jing kedang jong kepo ngijuk kemau yo blei ujisu habas swaban sedang ke mission ju hawa sedang ke mission ju ulas chat ngan sau posngi but hakini ki sau posngi ujau kas ep bat kas nam but hakini ki ujisu kumanga mapi ula shatngan kam shimla long ka basuk ye ujisu ban shatngan namar ulong ubriu bashisha badu blei ubashisha lese banade ki borjingi mental lese ngi la yo pang gastric henry ujisu ula shatngan ban sedang ya ka mission jong u haka jug rukom haka jinglong kristan jungi ka porlen ka di ka wei ka por ka bakongsan ka bangin sedang ya ka jingem ka batamai ondang la yo ya ka ni ka benta ban ai ka jingfren haka ni ka janmit habang puson ni kini ngasuk tu shisha baka porlen kam dei balong tang sisien sisnem ka porlen ka dei balong baro sisnem namar ka pentamai lenteria ka jingem jungi kapan temai nak takadaw ngidi ban rakhi ya ka porlen ha ka rukom ka badai tong ini ai lat bakani ka porlen kadom long tang ka dustur kumbaki jiu gila rakhi
Habaki ju kila rakhi ya jingshah jingit kila rakhi ka akum ka dustur ngatrai ngi so tho ya ka tin dustur ka digai ka dustur ka de kata ka jingle bat bun na pedeng jengi habangi le ya ka dustur ngim so tho ya ka nong rim jongka to ngin so tho ya ka nong rim jong ka jingshah jingit ko mga ong mane ka dei ka jing pynthylli ya la de balai pynthylli ba on pyndap biang da ka eipat habau jisu ba pynthylli laldi sau pau sngi sau pau med ula thalli ula jandap daki artli gi benta lesi ula la kusudru ula wan presang ya u ban pyndap ya kamen sim jeng ula presang ki but jong u ban pyndap ya u Henry ujisu simlai lad haka ju kerukom mangiru habangi sya jingit hakin ni por ngin sa tali bat ladangi tali ngin habu daka we ka jingkeli daka eipat ngin pyndap wat ai lad baka jing sya jingit jingi ka long ka kum ka dustur haka gospel ni yo i bagi parsi ki wan sya ujisu kila komplain ni ujisu ki ong makisin ran jong me kim shim la sya jingit ujisu ong senran jonga kinong kaman sya jingit namar unong let kurim udon ka bama udang don ondang ala let mga kinsa sya jingit Pakistan mangir ni si bentai kata menta bangin sya jingit bangin pynthylli ladi uji su lahi kai komni haga gospel ko Matthews Henry kendai ka ong komni Pipat haba piduai tu rung halaki pulit kang ya jing kang batu duai yu pa jong pi haka bari kapor len kadai kata kapor haka ba ngin hab duai haka bari haka jing jar nang ta ka ongkum ni pat bat ukpa jong pi ubayo i haka bari un siu keliang ya pi ai bangan ong biang sisien un siu keliang mang ya pi ka jing duai kam julet tali ki briu ki baduai ki long ki bakamen ki briu ki baduai ki dap da ka jing ringkat ka jing kamen ki bon ki problem sa ka jing jong ki Henry ki briu baduai ki dap na marbo pau bah beneng usiu keliang ya ki na kata kadau ngan puli ben sa ka wei spang ka jing sya jingit ngapoy siya kaway bentapat. Pipat, haba pisya jingit, to batay laka kamad. Batu sad ya laus nyo. Kumta, giway pat kinom tip ba pisya jingit. Haka jingit lang kristan jingit, bunsin ngi jusya jingit, bat ngi knyum artat. Hakinikis ngi. Yes no, wad kunjong abadang ridru. Lesi lahikay ya lahikay, reka ju upor uknyum. Tongin ya sya jingit dah ka jing kemen dah ka ba itanat ka ba pu da ba ping da ba sahat yo snyu in ka jing ka ba normal life ringkat ka jing sya jingit namar ngi jiron ka jing long ban pin ngau beriu ani por to sing to ding ko bendo ha phi ni sa kanado meneb kum tar ter tongin rakhi om kam ka dustur henry kum kata ka jing hikai ka bo jisu la hikai nang ta ka ong kum ni pan kum tanga baki wei kinom tiap ba pisa jingit tang ukpa jong pi ubadon ha kabari ukpa jong pi ubadon ba bari un ai by nong ya pi ka jingsha jingit kam julate tali ki briu ki ba sha jingit ki yo ya ka bor ka bamayan ki bor ya ka bamayan na ka takadaw tong ini rakhi ka porlen tong in sha jingit bangin long ki ka kristan ki ba khampa nang ta sa ka wei ka benta ka ba ka balang ka hikai yangi ka dei ka jingduai ko Pakistan pila ju persang man puson kamut iu jingduai ka jingduai ha ka ktien kasi ka wan ka tin urdu lesi ktien Pakistan ka ong dua kamut ka jingkerpat ha ka ktien English ru prayer kamut iu
kadai kajing duai sakawai pat kajing mut jongka kadai kajing kerpat manu bakirpat tang kita ki bedon kam ki kirpat ladang i duai kapat isyai bangi long ki briu ki bedon kam ngi long ki briu ki beduk ngi long ki briu ki beduna kajing duai kadak kasin jo kajing duai dei bangi hok kapan isyai bangi don kam yau blei na kata kadau do ngi long ki briu ki beduai ha kan ni kapor ngi long ki briu ki besenran tu duai batu syarai nang ta habangi duai kum bangal ong menne ngin duai halaki kamera but ngin im kajing im ke normal life don ngin penjongi beduai hadu bak normal life joki ka tudlut ngin duai but kajing pen kut gospel ko ong kum ni uba yo i ha beri ukpa jungi uba i beri unsi ukeliang yangi ki briu ki beduai ki yo yau so jong kajing duai but uso jong kajing duai kadai kajing tengen na kata kadau ladang ngin pat long ki briu ki beduai dongin sedang no menta na do kani ka ayom len bangin long ki briu ki beduai ngin duai in kam jan show blei but habangi jan show blei kajing suk kamen sim bun na pading jungi menta ngi shemi kajing ha ka prathei ngi yo kajing pang ba pher kajing pang men sim kajing pang men sim kadawai jong kajing pang men sim kadai tang kajing duai klem kajing duai klem kajing sngorit klem kajing pendem yel di ahmad ublei nginom yo ya kajing kerku tungin duai but habangi duai ngiju kabrip ngi pendem laga khle balai ngi pendem ya khle ka wei na ki dak ki gesture kan ka gesture ka dak kashin ka phani bangi long ki basong rit ngi pendem ahmad ubriu duai ringkat ka shadem ka baat dalai lei unum yo mat ya ka jingkerku to ngin ya ngin sedang banduai ladang im nang ngejios ngau don ki long kami bi ong ngam nang banduai haga gospel kistan ran kle hik ong Jesu to hikai yang i banduai Jesu la hikai ngi banduai to gin pan bor no mensim bukhut to gin pan bor no mensim bukhut kum no banduai begin yo maat ya uso jong ka jing duai ka por len menta ka de ka ayom ka bakongsan ka hikai yang i banduai na takadaw tung ni simya kabu ngina ngu yo blei bagi rakhi man kasing thoding man kasni ngin pelat pori li san minute haka juk ga mentale ka suk ba banduai play step mobile phones bun ba ki channels ki hikai ki banduai ki bun ki channels catholic ki hikai ki banduai ngim dei shu ban complain bang ngim dang banduai ki bun ba ki nong kren ki nong duai nong pirat ki hikai ngi banduai tungin sedang no do kani ka ayom kum do banduai saka wei pat ka mat ka ba ka balang ka hikai yangi kadai kata kadai ban le ki kam isen a le kam isen a kamut you le kam isen a ban le ya kata ke ka kam ka ba mi na ka daw jong ka jing isen a na ka daw jong ka jing isen a but habangi le isen a ile bun sing snow ba ile kam bakrau hot ka dia kam bakrau ka tinu blei ka ong what ai ba ka we ka ti kan tip ya ba ka ti ka we pat ka le ni jo i bun sin haki por Christmas ba haki we ki por haki social media ba ki let a jing rap i baduk i a jing rap i kita berkum ta ter habang ile omdei bakti tangawi ka tip mereka perthai borok ka wei tip ublei simlahi kai yang iban le ya kata ka kam uang le haka jing sop kata sin ka pile ipara barit jonga pile yanga tungin pendu ikan ka dustur tungin pendu ikan ka dustur ban lep hai baduk dah ka pen pau ke social media katu ka diga but jong kita ki bakwa jing mentoi simet ki don ka dawa bare kani kam dei ka jing kai jong Jesu bang ini hile isnai ki baduk da that prathai papli ki baduk
katu kam dei kadi ka jong ka jingmut habang ile ai pat ka habang ile ai ka pani sai ke ai kani ka pat I bangi don jing snow yaki wei pan but habang I don jing snow yaki wei pan ngi ai kum kanu ka jing ai ngi ai kanu ka jing ai ka bangi ken kor ngi ken kor bun sin ngi jule kum ni bun sin habang I ai jing ai ka duk ngi ai yaki balatam ngi ai yaki balatam kitiar kitar na yeng ka bam ka di ka balatam katu kam dei ka jing ai le isn ai katu ki ong ka disposal of waste ka jing bret sharot yaki batam ka jing ai ba shisha ka dei ka ta ka jing ai ka ba pen pang ya ka do nut ka Mother Teresa ka ong lada pi ai yano to ai ba ka do nut jong pi kan pang hadu ba ka benut hadu ba ka benut haba ka wei ka kan thai ka ai ka penoi usniang juga ka temple uji su ong bakal ai lut kat ka baka don kumno utip imat ka dur khamat jongka kala kla nambar ka ong sibit ngan thiet da ka hayeng pat na ta ka daw habang I ai tongin ai da ka ka bakin sai jongi habang nga kren pang kata lesing ilaban ong ngau baduna jing yo opat kumno nga laban ai na lor ka pista ka pilay na lor ka bam ka di gidang don sa ki way pat ki jing ai ka bang ilaban ai yaki babun bun sin habang yong baduk ni perkat yakita ki briu ki baduna jing yo herek ha imlang sa lang jing bun ba ki briu ki baduk menta ki baduk ha ka jing long mensim bun ba ki Catholic jing ki duk kim dan jing tip ya ka balang bun na pedeng jing dan jing tip sepang ka porlen bun na pedeng jing tip sepang ka jing kendia ki duk shisha kadika kamram jong nga ba jong pi ki ba wan hang ne ki ba tip ban ya rap ya ki ba duk ha ka jing tip ya rap namar bun ki Catholic jing ngim tip bi sepang ka jing long Catholic jing lagi klik wi para banget jing balai pi mamdo ka sing stadiang tip baong padar pi beli pi ta ayu tu pay ngam tip balik ki we ngaru le lang ni don kam ban ai jing yarap ya kitu ki baduk tangba ngin sedang ning kong na layeng tungin hikai bahayeng jongi nang ta ki jing duk bun jat habang ai isen ai don bun ba ki briu ki kerdo ki kmej ki pa jongi ki kerdo ki terang jing it na ki khun kim don por ki kham it ye ki we pan ki khna samla ki bada ka por ki khun jungi bada ka por to ha ka ka len tungin le ya ka we ka kam ba ban ai por ya ki kme ki pa ngin penduna ka pe mobile ngin penduna ka pe TV ngin ai ka por ye ki khun ngin sedang na la yeng mangi ki kme ki pa ba to ngin ai por kham bu ni ki khun ha ka ni ka por ngin kham ki step kin diat ngin ai por la ki khun ngin plat por ye lik diat ba chung kai ba ki khun namar ki kang bha baro ki sedang na la yeng charity begins at home to ngin le ngin sedang na yeng ngin ai is nei ngin le kam bha daki tiar daki kam badaki jing skong ki bun ba na pedeng jing mentang ki kam jing duai tungin duai na ka benta jung ki tang ba ka badning kong tam menta bangin le is nei tungin le is nei la kam sim la jong namar kam sim jung i menta bun ba na pedeng jing kam sim jung ka trang yo blei hin rengi khang lat ba kam ya kam sim la jong ba kan wa you blei tungin pyndap ya kam sim la jong daka jing puli ya ktinu blei un sini terang un pulik tinu blei henry ngile ran un pulik tinu blei khamar ki babon hakani ka por babon ka social media tungin por ka social media but bed ye ki babhan mar kam sim jongi ka terang henry ngi kentat ya la ka jing snow what's the press ya ka jing snow jongi ai ba kam sim jongi kan yo ya ka ba ka shong hok ban yo ngin le is ai ning kong ya la kam sim la jong to ai ba ka porlen kalong ka por ka bangis dang thamai to ai ba ka porlen ka por le is nei ya ki min sim ki bunjat
ngin kam tip shushu begin lang menjubab ikibabun halaying madla ke pertai en yero yo Jesus Christ